jong ngi. Nga ïohi ba ka don ka kynrum ka kynram ha ka synshar ka khadar. Ka don kata ka jingsynshar ka bym beit, bad kaba ngi lah ban ong hi ba ka don shibun ka jingbymsap. Bad kata ka rukom ïaleh election ka bym itynnad, ka bym dei ka rukom, ka rukom kaba bha na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Haba nga peit ïa ka jinglong jingman ba kumno kiba ïaleh ha ki election, ki pyndonkam da ki lad ki lynti, ki bym ïahap da kaba sam ïa ki pisa bad kiwei kiwei tang ban jop election. Bad hadien ba la jop ïa ki election, ka rukom treikam ka jong ki kam long na ka bynta u rit u ria, kam long na ka bynta ki paidbah, hynrei ka long tang na ka bynta ka jingmyntoi jong ki katto katne. Kane ka pynsohsat ïa ka mynsiem ka jong nga bad haba i Bah Ardent i khot ïa nga ïa ka ban ïadon bynta ïa ka ban seng ïa ka Voice of the People Party, nga long ba la kloi ïa ka ban ai ka kti kamon ka kti kadiang jong nga ïa ka ban ïadon bynta ban seng ïa kane ka party. Bad